Underload te? Underload. Underload te, ïa spah. Haba underload te ma. Underload te ïa spah. Kumno pat tu sngi pa ai pat 200. Ai slip. Ïa spah. Ai pat 100 ni. 100. Ïa spah. 100 standard. 100 spah. Hello. Ïoh, Mawïong. Ha? Mawïong, Mawïong. Ïa, du 200. Underload te? Ha? Underload. Underload te, ïa spah. Haba underload te ma. Underload te, ïa spah. Kumno pat tu sngi pa ai pat 200. Ai slip. Ïa spah. Ai pat 100 ni. 100. Ïa spah. 100 standard. Ha? 100 spah. Mem slip ma. Lum pisa be-aiñ ïa ki driver truck mo. Comments beit tar tar. Namar khnang ba kane kan pur stet. Share ruh tar tar. Khnang ba kane kan pur stet ïa ka jingleh be-aiñ bad ïa ka jinglum pisa be-aiñ. Ka receipt ki thoh da kumwei, hynrei ki pyndik ki harass ïa ki driver truck bapli kiba dei tang ki nongbylla ñiah kali. Share tar tar bad comments tar tar khnang ba kane ka jylla jong ngi kan shai, kan ym leh poh, kan ym leh rieh, kan ym leh arsap. Share tar tar, share tar tar, wat ju salia, wat ju tieng. Ai beit tar tar. Namar naduh ka receipt, naduh ka challan, naduh kato ka rukom lum pisa, ka dei kaba be-aiñ ha kane ka jylla Meghalaya. Na kata ka daw kane ka dei ka jingleh be-aiñ. Share tar tar. Nga kyntu ïa phi baroh khoit ki khun ki briew, wat tieng. Share beit Facebook haduh ban ïohi kylleng ka pyrthei, khnang ba kata ka jingleh arsap, ka jingleh buit poh ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi kan duh jait. Khublei shibun.